Kublai pi baro ki viewers bat ki subscribers ki baju sengau ternat ban page man la Sngi ki video jang kane ke channel. Kumta la dingi pe ya ke jing shar bat gading penjai jong ke sorkar te ke jing pher pedeng ke sorkar Assam bat ke sorkar Meghalaya kalong tang to kane percentage. Belenga ongkum ne namar u CM ke Assam u Himanta ma ula Kren Shaphang ke jela Meghalaya. Ke ba ula Kren ngan saitu yepi cekmat connect video Sngap ha nice skip connect video pe anu mendukut kenang pin yo Sngap ayu uong Shaphang ke jela Meghalaya jonge kumta Sngap nang no kitan rai kane ka problem ka sedang kumta perlok pilade ban yo Sngi Shaphang ke Kaziranga National Park Assam ha ba pila ban shim ki mrat babuncai prapiu persen na ki rhino ha ke perthe ki don ha kane ka National Park jong ke Assam Assam kapau nam keleng keri namar kene ka Kaziranga Park dagi hajar ngot kinong chokai perthe ki wan sha kene man la Sngi bat bun kinong chokai perthe ru ki wan chokai shene ki bana shabar keriru kumta ka problem ka sedang ne ka sorkar Assam kalarai ban te ya ki 5-star hotel ha kene ka Kaziranga Park kumta ji ayu hadin Sngap ki ba ka jela kilakan taiting ban te ya ka 5-star hotel da ka ba ong ba kane ka chaka ka de jongki mran bat la te ya ka 5-star hotel te hangno kine ki mrat bapli kin sa kin long kum kitu ki bam don ying don sim kum ta usiam ka Assam u Himanta ma ula ong balada te ya ka 5-star hotel te bun kinong jong kai perthe ki baru spa kin wan ban jong bat sa ha ka te ka hotel kan long keba mentoy shibun ya ke jela jonge bad CM ke Assam u Himanta ma ula ong ruba pe ya ke jela Meghalaya kite ya ke 5-star hotel hachera punji kite ya ke 5-star ha Shillong badam don kono ke jing bale ngimla ban thau ya ke 5-star hotel Haka Kaziranga jonge আজি শিলংত 5-star হোটেল আছে চেৰাপুঞ্জিত 5-star হোটেল আছে আমাৰ কাজিৰঙাত কিয় 5-star হোটেল থাকিব নালাগে Hadin balas Sngap ya kene na usiam Himanta ma jong Assam la i kumba karu kompar khat jong usiam ka Meghalaya pad Himanta kalong tikum jo kene kalong tikum ko ka case ban thau resort Haka umiam kumta ke ka ba phi prakhat halur kane comment hapo ka comment box